피 우리 미투 내가 나 감정이 다 ini sedang nak ni Bible study jungi ni kapur te ni kapur ni ya duai ko pa jungi bhabning long bal kar khui ka kerteng ka khui ka jongmi ni ai ngu me try bo me la don kat lam bat ngi num ba ni ka tayo ki jingan ti jungi but a try bo me plipat ikalat sesin banginya kendu lang kum ni hiyeng mani bat kumjuru try baginyo ban pet lani ban ngap ning ba kani ka video ka ba wan ning ba YouTube channel jeng ka balang tukar khu ngi kndrat bangi puli ka ktien jomi ni ka por yelam ngi do man sim jomi ni pani kini ha teng Jesus Christ amen tingai ku blei fi barok ki ba wan ni Bible study ni ka por bat kumjuru fi ki ba ngap ya ni Bible study ling ba jong ke YouTube channel jong ke balang ngirang puli ke nong ba pra jong ke gospel yones tengi la de puli ke khot ke bakhat ar ha ke ba tra Jesu le thu se phang la di bu long jingsai jong ke perthai te mentapat ngin beteng na do khot ke bakhat lai ter ngan puli gini khot bakhat lai hadu ko ba arho shwa namar kata kita ki farisi ki le ong hu me flash phang yeladi ke jing phla ju me kam long go sisha u jisu le thu ban u ong haki bolanga flash phang yeladi kata ke jing phla ju nga ya ka ba hei kata ke jing phla ju nga te ka long go sisha na bang tip nang no ngalawan bat shano ngalet Repi film tip nang no ngalawan bat shano ngalen. Nakta khot kaba khatsan. Mapi kat kum karukom kado pi bisyar ngangam bisyar eno ru. Larang bisyaru kata gajing bisyar junga kalong ka basisya namar ngamlong marway ndrei manga bat utau kapa ubala pha yanga la thoru de ha hukum jong phi bagajing phla arngot ki breu kalong ka basisya ngalong ubu phla si phangila di hi ukpa ubala pha yanga uru uphla si phang jonga te sekre khot ka ba khat khandai onugum ta kile kli yu hangno tau kpa jongmi u jisu le thu Pim itu lemni yenga lemni utau kapa junga la da phila itu yenga phindala itu yau tau kapa junga ru yakini ki ktin Jisu la kren haga jaka jingkan show haba udang hikai ke temple te omdan bala kam yu na baka por jung u kampat lajia tegini ki khot ki bangi puli ki basdang na do khot bakhat ar ki tho sipang ka ik ba beteng haka jing ikran pat ka jong tra Jesu bat ki farisi hangni da tho kerpang bagi di farisi balawan ya ka ban kran yu hadien bo tra Jesu hapeng kata ka jing kai jong ka temple ulo ong gitu ki kentien ki bo bat open bana u declare si fangila di had khot ka bakhadar ka bo ong ngalong u jingshai jong ka perthai u ta bo wan buat yanga un ya ha ka badum ndrei unyo ka jingshai jong ka jingim tingile pet yakani ka khot ha ka ni ka tayo ka bladap tadadan na preng fi ki bompat sngo yakani ka jing kren yakani ka khot Pila ban siam ka video ka ba ruhu lai ha ka ni ka tayo ka bladap na ka YouTube channel jong ka balang ka lum siap Presbyterian Church YouTube channel khna mo phin yok sai ya gini ki jing kran ki ba try Jesu kran u hikai ki paj ba ka temple ha ka ta ka sngi ka ba khaddu jong
kani kan jingkhwai kan niam jung ki ying trap bat hadian kata pat lawan segi Farisi ya ka ban mudui yu lani ban bodong yu ka bangi puli mentan du ka khat ka ba khat lai ter tungi nyepet igini ki khat ka wei pa ka wei namar kata kita ki Farisi ki lai ong ha u me phla sipang yeladi ka jing phla jo me kamlong ka ba sisa tagai ka ba ki Farisi ki wan ban kentho lani wat ban mudu yu ki ong bo me te me phla sipang yeladi namar upra jisu ong nga ubolong ujing syai lani ngalong ujing syai jong ka perthai mo te ladang no briu ong nga ngadi utang wanang ta ngatrai gum ta mo ha ke jing dei para briu te bon sien ngiju priang bet kum bakalong don pat ki por bala ban don ki ba phlai ki ba kham krau ki ba kham phla te ka penlong ki briu banginda perkhat tip ki kran ni ka jing sisan em to rei habangi bisar hok nginumla ban siong baki keren bet juga jingsane ne ki lamler ne ki su kop ne ki su pla ya ka bom baklam sisaru ki penhe spangile di mo nemar kadan sisa hakim lang salang ka jing ya kendo jungi ki breu ki basu keren spangile di palat ya ka bakalong mo ka ktin ka jong bleru ka hikai bangingin nyau ila di kata kat bangilong ampalat ya kata tikini ki Farisi ki wan ban wodong yu trai su ki om me te me kren me plahid la di te ka ba thoru ba kamlong ka ba sisa ki mut ban ong ru ba kamlong ka ba sisa ka mut haladi te ki la ada bisari u ba u usu keren penhe spangile di usukop man ong mo kumbe keren man kasngi ha kata ka jing bisar jungki tenrei ko mange keren bunsin habang yo sngo yo no baki keren spangile di wat ladangi perkhat ba le se kamde ka bisisan re nimla ban surai kut baki keren ko bam sisa namar kum ki brio ngi suthu pat ba ade hadin pat la sai la pen sisa bakai ka baki keren ka de ka bisisa mengihi ke ban sengu rem mo bangilakum bisar dingi ipat ye ke jinglong jung ki Farisi mar kilong ki bre ki bala matla hakta ke jing pensong niai ki wala da ki bre ki batip ba dre ki la pen matla ele di da ke de ki jing sngo pihun da ki jing sngo baki kham tip iki we da ki jing sngo baki khamla iki we ban ngi ba khamaswa baki ong pat ba du bobit mo hakapor ba wan gitu ki rangba yang dorbar mo gitu ki officer ban report bagi khalmon ra yu trajisu ki ong ni pat ba bobit kadai kata ka jing sngo jong ki ka ba penlong ye ki ba kin bisari ki daki khmat ki ba matla perna kinong bisar ki basisa dan ring ye kendu ye kebukum kene ke melang salang gejungi bon sin khamtam ka ba kalong haba ki ta ki badai benong khamhalor ke jing sinsyar lani ke jing bisar kilong ki breu ke ba matla ki bom de pensong nia shwa bakin bisar ye kanono kam te hot la bandeiru ki ba hakabaman kesni la benong ba uno hikai klam da tip ya gajing sha usu bishari uno ukna kelas mo deki iki bom dei la de brai ba ni ukna ulong gumta new la le kata klam da tip klam da pensisa te ka don gum kata hateng habangi la sngo bangi don hagano kono ka kerdan nileran la ne ngi sngo bit nyong da ktin sngo bit banong ba to la bandai sisa mo dan rei ki briu ki bala sisa kinum le kumta bat ubleu kwa yangiru bangin dan kata ka jing sungurit haladi baka ka baki ong ki wei kala bandai
Tokala ru benum dei tambangim dei ban kloy ban bisyar banong kini kitok pi to te ho nyi mu perthai ru ba jing thok kabun teng teng kam dei ka basup ban pensisya te ni i kata bakadan gani ka jing kam juki ba utrai jisu kiong hana bo kren ye ka basisya sifangil di mo te ni dapat ketuka lenong ke basan jong ni ke ju ke gospel ke dekat balai puiru nilai kendo teng ye gi bekum gini kijing ekran te nomor bu try sur wong sisien to pipet san life way wong la dang apla sepangi la de kijing pla jonga kamlong ke basisya hakat ko por umut ban ong ba la dang apla tang na ka bor la jong tang na ka jing tang na nga marwe tendrei hang ni kamdei usapan sya hagi jing keren jong kat ka banginang pulipan bom dei bo long marwe hakata ka bo phla sifang ladi to nin se pe kita ki khot badien ka khot ka bakhat sa pan uji su le tho badul ong haki wat langa phla sifang ladi kata ka jing phla jonga te ka long ka basisya na banga tip nangno ngalawan bat syano ngalet rei phi phim tip nangno ngalawan bat syano ngalet kata ka dei kan nungrim ka ba u pen syai kata ka jing phla jong u bakalong ka basisya lani ai kata ka defense ka jong u bagajing phla jong u kalong ka basisya mau kum kejing ai ka nia ka jutang ka badai lani ka nongrim te hangiu ong ba nga tip nang nongawan bat sanong ngalai tila do briu ong tip nang nongawan bat sanong ngalai sibo ngai kendo yu briu uba ngam dai tho bha udai nang no nang taun le seno tila danga ngasu rai kut ni briu de nang ta ni tu ban le sata te kamat la kut no kata kabangan la ban tip ika jing sisa mo tenrei landang kali u nang no mewan seno men le tila do juba ladang pensong nia ki khamda bisyari u bo kren ya ka balam ler tenang tangan salaban pensisya ya kata bau keren te lada ubri sibo wan hangni slong udai na sya kawai pat kari sibo udai na po sisim nuksa mo sibo udai na nagalan te kadar jung upan i kumbadai na si kawai pat kiri tenginong memem dai na nagalan mo ngalamat ikata namar ba naka rukom long kadar jungi kum kiri ulum menbang adang don sa kijaka puli haba nga yathu ki kli ki bre men dei na ngong dei nang ta kidon ki bomnget ki berperkhat bet banga dei na si than stai se far east na ki than jong ka Thailand ka Malaysia ka ber kitu kijaka boleh nomor kim da tip ha se phang kini ki jaka jongi hak tu ki por menta te ki babun hi hak India ro ki latip ha de kita ki de jing te ba ngi ki bre tang tang ni su bisa na jrong but habangi bisa na sla khlam latip ha mun sin mangi hi pat ro ki bas ngurem hadin mo ki babi bong ari kum no ari kum ong kum tu mo haktin khasi ki ong hap nguit no ya ka ka bangi la kren mo ta tenrei perkhat lada unong bisar ubakala gumta kalau kata haduk kan no ya gitu kibasya penrem lani kibasya besar bakala te nang tuang ipet kini ru ke bekum gani ke jing ke keran kalami teng pipet gospel yones hei kal nong bandri ru khot balai fufra ketu dang seni ke nang puli hak tu benta ke de kapor ke ba utrai jisu dang dap ban yathu sifangil de bulong kepu jung ke jing yasrim kini ki jing kendo menta pot udang dap yathu sifangil de bulong jing sai jung perthai de tu ko
ke balai fral nong benriu ong na bangalawan hiar na beneng om bangan yo le e kaman ke jonga hi ndre e kaman ke jong tau bola pha yenga ti utrai Jesu uladep ong teng ngawan na e badu tip bawan na e kat begini ki Farisi ki bag mudu yu kim tip bad kim nget hiru kat bagi pat ba pat ki riu madan ki briu ki ba trei kan thop lai jong kam jam baman kesni abagi yo sngo yu ki langit pindablap gitu khot ke baong sibun ki langit hu mo kambun ki jing tho ne ke dei ki jing batai sepang gini ki briu ki ba sei kania ki jutang ki bom tre ban nget ban pediang kadma jar pat hi puli dan ki khot teng bi kendo ki bong sibun ki langit hu tiki de kita ki ba mat ki jing kerkhu ke basisa da ke jing sngap yu Jesu te to ini pan ketu ka lenong ka ba lairu ketu khot khat wei ha ke ni ke ju gospel ha ketu hadin ke jing kran jong trai Jesu bot Nicodemus de ula kran ki pat ki balong kelum ki balong general ketu khat wei sipho khat wei ter wong hang tu sisa ong hame ba ya kata ke bangai ngitip ngekran bat ya ke bang nilayo i nge phla ndrei phim pediang setia ya ke jing phla jungi diu trai Jesu ukran sipang ke jing long kelum ke jong ki briu mo ya ke kitab te ki phla sibo wan menu hayeng ki dekhot jong ka yeng wan onga o men kejur bha ka blok haples bejar hapulo mo te ye tho nomor ba kitab te kala ja kam ta to mo te trai Jesu wong nga ye tho ki basisa ki bangla da tip yang lai te mdei banga kran ki bangam tip te kata yo ne sura tho kala nong ka baning kong ka de khot ka ba khat phra tangi pe biang ka to kanong baning kong de khat phra omdan mano ru balayo iyo blay meno ru utau khun bala khamar wei ubalong hakasedam kpa uhi ulapan pau yu yone su tho sai bom dan ubriu hakane ka slakhndo bala kha ni prathai ublay i le samyu blay ba thu sipang kalong kumno ka beneng de tang trai Jesu diu trai Jesu utip ya ka jing sha ya tho ya ka ta ka ba utip tenrei ki briu ki ba bisar lupan kham da prakhat kham da penchongnya ki kloi ru ban mudu yu bo kren ni ka jing nom ler mo te nang to ngi puli pat tu ka khat ka babun ha ka tu ka ju khat won rei phi phim tip nang no ngalawan bat sano ngalai kabalong kabapau bu trai Jesu ukran ka rukom ka penram ye ki baki ki ong bame memkran ye ka jing sisa upenram ni phim tip sepang ka ka bangatip manga ngatip nang no ngawan phim tip ngatip sano ngan lai phim tip fikran start pan lakum ba phitip upenram ye ki ni kapor kataru kidi ginong ilam bansa penrem gum nong ilam hakmat ublei kalong sisa nomor ude khun jong ublei tebo trai Jesu ukran hak naga benta jong ublei kumunong mi khmat jong ublei jong kpa bah neng tebo ukran kini ni khamtam kidi ginong ilam takumut kedai ke jing penrem kaban peneranya ki haga tu kapor tempat pau ya kata jing peneranya ki kan sepoi kapor haga ban sepeneranya ki hadian namar bakila smu tikna kila smu scam bu neu lamler neu kran ni kabom sisa haga singi khaddo kin sa tit khli kin sa thap sada mildi ban kan mau ya gitu jing kran juki ki bas dasngu kumbala tikna bha repleng ni kran ya kabom dei
Badah kata kesengi kejing nak rain kan nong bakam krau. Kidon ki breu ki bat mat ye kan kejing sol rain bakila keren ki bomdei sefang raisu dan rei da kejing isnei kejong blai ki yo no kalat ban tip ban khamsung thu bat ki wan sekata ka donut ke ngami kami ka donut ka basmurit ban perkhat bhai ki ban kisanget yu raisu kita tekinum la rain wala da kila la ban keren khamen swa hakiktin ki bakhor sefang ju bun ki breu ki bamat ya kataru bah ki por ki bamenchua ki keren ki bakhor bha sifang jisu den rain dapat jai pajai ublai upen pau ya jing sisa ka donut na kamen sim jungki upen suthu ya jing sisa ka jingmat jing perkhat jungki ban namar bagi dang dan ka jing surit ka donut jungki ban perkhat ban pensiong nia bha ya kita ki sur ki bawan no ublai kisah pediang pleng ke bau uniu jisu keren ni ke jingsa udai sisa khun play te ki bukum kita tikin la na ke jing peneran na ke jing syak besar sing khadu namar bakila kloino ban kela ke bumut ban pediang bau jisu udai bu sisa te kedukhat ke buat pan kedukhat ke bakhat san mapi kat kum garukom ke do phi bishar ngam bishar yano ru tehang ni utrajisu upenram ki sakawipat kejing penram baki ki penram hai gamat ki bishar da kejing bishar do kejing bishar ke basyong nongrim hakijing snowbriu ki bakhlam da penyeng nongrim maka jing sisa kejing bishar ki bami na kejing pihoin na kejing bisni na kejing bom sutenat na kejing syun bat na kiwei te kata kadai ke baumut pi bisar kat kum kado te kalong kejing hikai ngai phiru ba kamlong ke babha yangi bangin bisar ki priu da kejing i ki khmat do jungi trai jisu bo ladau bisar mu un bisar da kejing tip ke batikna uno bisaru gubakwa ban bisar hok un bisar nda bolo tikna bagi jingtip jung kedai ke bapura te hoi kidon ki briu hagani ke slakhndo ki nong bisar hagi yeng bisar ki bahe ki badan gum kata ke mensim ke jinglong ki bom kloi ban si bisar raikut ikano no ke kam khalam da pensiongnya khalam da sngap bha ye ki jing sisa ki bawan ki ar liang mamlamo ki badan ka kis ka jingile te kata ka de ko ke bangi ihne ye kata ka jing i ke jong traisu te la pi pen ka de ka len ka ni ka nong ka balai ka de khot ka bakhan nyu te ni pet nong balai de khot bakhan nyu ju ni ka gospel Yohanes kebabut dia kedekot kebakhat riu nabau blai sim lapa yero khun se ka perthai bun penram ya ka perthai nrei bon penim ya ka perthai da u tegani te ka batai sipang tu ji ong trai jisu bangam bisyar yeno ru mo te hakat ni keju kalau nong ba em kalau nong ba khat aru ni sem me ka ba sri me kata nong ba khat aru khat ba sau punyo haga ba try su open pau ye kata baru tahu ba yo khmi yenga yo khmi ken yo tahu ba la pha yenga to kalau nong ba khat aru khat keba saupunyo sari ketum de saupunyo ngakum puli de kawi pak dekhot tela da uno ru yo sngawi ki tien junga ndrei sumare ki ngangam pendram yu namar ngam simlawan bangan yo pendram ye ka perthai ndrei bangan yo penem ye ka perthai tu try su ni wong menta de ngam bisar yu no ru ngakwa bagi beri kin tip ye ka jingsha bagi yo kalat ye ka jing penem ngampat bisar dan rei kalau ke siapa bah ke bekut
Demo ban sebesar ya kijat ben riu jong kepercai. Ublay ula IT ho ban besar ya kijat ben riu jong kepercai. Tengila puli tengi ketu kalau nong ke ban riu kam deg nong ban riu sorry. Ketika nong besan hi, nabi pej gitu, kedekat kalau nong kebesan kedekat kebar huai, arhuar, namar kumbau kepau upen mi yaki bayap, bad upen mi yaki kumtaru ukun upen yaki bauman, namar kepa besar yano ru. Nrei ulai ya kejing besar baro haukun. Tehang tu trai Jesu le tu kata. Kabamot iyo hang ni uang ngam besar yano kadba ngamot hakal nong kaba pra kadba hang ni pad uang lai ya kabor ban besar ya baro. Kamot ya kapor. Mentau trai Jesu hakatu kapor bodang nan pertai besar yano ukwa ban tu iki galanti kejing penem. Nrei na poi kasi besar ban sebesar. Mo tikini kijing syaki dong badan kambaha bangin sung thu sepang ke bau trai Jesu uladap pendap akan yang selah hendau bat unsa pendapat kalawai. Te kedan kepor ke bau bleru penpau ya kata bangi ki breu teng besar kat kom kijing ijungi klam da sung thu ya kajing sisa. Mo pipet ka kitab Samuel ke beningkong ke nong kan riu dekat banyo. Iwe Samuel kan riu nyo. Kedai kepor ke ba ublay ulapa ban pensle sim ban pensle ban long sim ye wen ki khun jong Jesse. Namaru Jesse udon ki khun chinrang. Kumta ublay ulong Samuel kilet che yung Jesse. Men pensle yo weni ki khun jong ban long sim jong ke Israel namaru bleh ta kapor rai ban pensenge no ban kentaj no yo sim sol usim beningkong jong ke Israel ula de rai namar ke jingbom ko ngo ke jong sim sol ula de rai ban pensenge no ban jit the way ha ke jaka jong sol tu ong yo Samuel bolong nong bisar ke tu kapor bolong ru prophet ulong ru kumuling do bonet ban pensle ye weni ki khun jong Jesse tu Jesse udu uksiu jong karut nangi kan mau uksiu jong karut badu Boas du ulok nani kurim jong karut kedai kanong Moab kabalawan Pai bat kan Naomi ka kiau kurim jong ka se Bethlehem ban wan ban pediang yo blay jong ki Israel bakala ino no iki blay jong ka ti hagani ka jing let jong Samuel ban pensle sorry ngampat na puis ko ipat no ha ka kitab Samuel ka beningkong kanong ka bakhan riu ka dekat ka banyo. Ni pen dekat ban riu tiu niu kpa jong ki Jesse ula khot ya ki khun senrang jong khot swai gitu ki balak kham rang ba ki balak kham i biang ma ningkong hi khot du niu Eliab te dekat ban riu ki thu te habau lawan ula khmi ken yo Eliab badulong sisiau ta ubalasle jong trai udan hakmat jong Samuel perkhat ade bet uni Namar bau bisa ada ke bor brio. Jinsa usama lumdai brio bukan jado. Tenre wan ma uru. Kumu syakri jong ublay. Patla bani ilut. Te ublay ukran ni kadonot. Kadukot ke bahan nyo. Nreu trai lo ong ha Samuel. Wat kami ya ka khmat jong lemni ya ka jing jerong karenyang jong Namar ngalakan taj ya na bau blay jukmi kuma kami ubriu na bau briu
uyo I tang ya ka dor ka basyabar ndreu try uyo I ya ka donut kata kadai ka jing fer ka jing bisar jung briu bat jung blei mo to lakano kumtaru ndrei ublei wai ho briu ba haban bisar la do kwa sisa ban tip ka jing sha ai ka sapat bon da bisar kat kumbadei ka manu blei to ini peteng pat ka dekhot ka bakat san hai ka bakat riu ladang bisaru kata ka jing bisar junga ka long ka basisha namar ngamlong marwei ndrei nga baru tau kepau bola pha yang tiang ni ibu try Jesu wong banga ladang bisar yeno ka jing bisar junga kalong ka basisha kalong ka badai balai namar ngam bisar tang marwei ndrei nga bisar kat kumbo bisar utau kepa bola pha yang ubolong ublei mo te try Jesu Ukraine ni kata tengi ini kedekot ke ba kanyoru la thoru de ha ka hukum jong phi ba ka jing phla arngot ki breu kalong ga besisha tu try su wi I begini ki farisi ki ban mudui una do basdang ba me phla sepangil di bat ka jing phla jo me kamlong ga besisha Nomor ba utrai Jesu tu umi don Ahmad ki yeno ban Kristian yu mo balai nomor ba ka an jong ki jiu ko ong ba haba kran ya kanu sipang kai don kam ban dan arngut ki ban pensisya kisaki tegini ki kamdau yu utrai Jesu halor tagnong rim bo ki ong me dan tang marui memdan saki bani Kristian lang badmi. Tenre try sungi into bola kren baudan lang badukpa hagata kejing ketu dekat bukan riu ong nrei manga badu tau kpa bola pha yenga. Hang to la pensai ki ba ngianan argun temakipat namar kejing bom nget kimnget kimi ihi we tau kpa mo yu blei bolong kpa tenrei wong biang ketukot bakat pra ngalong ubo phla sipang iladi ukpau bola pha inga uru phla sipang jonga kebumut bo tra Jesu wong kat bekum ka an kum ong ka an jompi bade bendan arngut kisaki tu ngaru ngalong badu kpa ngelong arngut kisaki manga badu kpa jonga te kai kaya kapenbiang ye kata ke jing dawa jong ka an jong ki jiu to kamomot bo umlong marwei ha bo ukran ye kata tangi pet ye kini ka jo ka lenong de pet ka dekhot ka bar khandai turu kadan ka to ke jing kran ka be stream ka lenong bo phrahi ka dekhot bar khandai ti uta ubola pha yanga ulong lambat nga utau kpa simla ino marwe yanga naba halakas ngi ngale yeki ru ki ba pensengo bha ya u kata gadai ke jing sisa utrai Jesu ong bangalong berbor bat ukpa Tiki mi iyo kapa namar ublay itu umpan pau ila dia hakado ublay itu bukan jam sim na bani iyo ngila puli mena nagalnong bani kong dekat bakat pra mendan blay iyo blay menuru tang mau blay tibat wang bau kapa long bat nga ti dada ubriu ukwa ban pediang la ni ban pensai kata tu hab ban perkhat ba Yo la se ukuran ni kajing sya de ban pensisya ni tenrei kini ki farisi ke to por ni bekilong ki brio ki baling kot ba kajing mut ki bakloi ban kentat ye ke bau Jesu ukuran kim tre ban de pensiong nia ban de perkhat ban le se ke bau ong mu kalong ke basisya til da kadai ke basisya kamut te kamut ke baki perkhat kalong baklalut te takadau dan kam kejing sungurit haki bakum gini ki kam
Tila pipet kasam ka basausan ka dekhot ka banriu ban nyu hang tungi ia ka jing pla jong sim debit nani jong nong tho sam ia kata ka jing pla ka jong blai ga ngamut ka jing pla chong blai ka sausan kasam sausan nriu nyu ka khen jong mi ablay ka long sya ka bom jukut uding sensyar ka jing la hok ulong uding sensyar ka hima jong mi mela iet ya ka hok bat mela isi ya ka jing bomman namar kata ublay jong mi ken ulapen slek ya mi da ka umpnyang ka jing kemen tam mi ki parlok jong mi kani kadai ka jing etho ka jong ki khonu kora kam dei ka sam David kadai jong ki khonu kora sifang utrai Jisu ba haka jing dei jong ba ukpa ulong ulong ta ba ukpa ulapan slay yu kadai ka jing etho sifang utrai Jisu hoj brak wei ka sam hi da pipet ka heading ko ong ka jing krau bat ka jing tanat ka himau Chris mo tikini ki ba yatho lupa sepang kajing penbet kajong blai bon pha yu try Jisu syagani ka perthai naga bantaban penimingi de nang nagani ka jing kran ni ba bo try Jisu wan sim ka jing long briu ham bani kran ba kini ki briu ki baling kot jing mut ki ba kloi ban bisyari ki wei mo betep lut nodong sedong bai lut bagajing start jong mla ban tho ham bani kran bani jawab yegini ki bre ki baling kot jing mun ki basngo baki tiplut maki ndre ki bomdan ka ba kamala ban yero ki kemalong gini farsi to tin rei ngi ka jing yaisha jong bah bagi wan ban kran ban mudu yu uyala ban jawab yeki daga nongrim badaka badan burom ni ibu try Jisu umlong klemakor kumakran maki lat stang ha kapor bau dei hok ban kran ya ka bom dei ya ka ba long persya sisa ka bala khampalat persya ka manuplay ka wei ka bau ula kran yeki farsi khamadian pan kadai bu ong pipilong gi besen namar ka jingar sap jungki hakmat ublai ka jingar sap kadai ka pop ka bau blai de isan met hado kata-kata teng haba batai sifang kedujok try Jisu ong hangta haba don kiba arsap te ngiham hiban perkhat ya kita ki te nang tupan ketu ka buong try Jisu dekat bakan nyu sifang ka an jupi ton la dangi kwa ban tip ye gini ki an tingin supet gitu dekat ha ke kitab Deuteronomy kalau nong bakan nyu dekat ka ban riu hang tu kadon ketu jing tho sifang arngut kisaki swa bangin bisyar gano ka kam kitab Deuteronomy kalau nong bakan nyu ke dekat ka ban riu ke dekat ka ba hoi ka ban riu Haga sintur arngut kinong sakhi ne laingut kinong sakhi on penyap no yau tau badai banyap reha ke sintur weu no sakhi kan onam penyap no yu kata gede ka an ke bau bleu ai ye kinong bisyar jong ke Israel bagimla benrai penyap yu no breu habadan bemudu yu tang halor ke jing sakhi jong weu breu dan kam la kum no arngut lani wat hadu laingut ru pipet ru no bakhat khandai ke khot bakhat san jong kitab Deuteronomy ka ju hi no bakhat khandai ke khot bakhat san wat sya yo nong sakhi
tang wei banyeng ile persya yu briu namar kanu ru kejing palat lani namar kanu ru kapop ha kanu kapop baro bau lepop da kasintur arngut kinong sakhi lani da kasintur laingut kinong sakhi on pen scam ya kata kakam kata kadai kijing daw ble bomla ban shu penram yu briu khamda dan arngut lani laingut isakhi mo digini gidi nongrim jong kijing bisyar kabo ble la ai lupa yiki khon Israel bar kalong ru kaba ki yeng bisyar jong ko perthai hadu mentaru ki penan kam ya kaju hi nongrim mo hagijing bisyar de ki bor bisyar hakani ka perthai ru ki jupanan kam da kaju hi kanong rim badai bandan ki sakhi lani ki witnesses boong ka ketien pareng te try su tu ong bo kpa junga de mo u ba sakhi nga to langi kan mau biang menno bo bleu sakhi sipang try su ki don arlai jaka ka bible mo ka bangi kan mau bha ka dei ha ka por balapen baptis u bo ong hi pat ba ki bayang saudong jong kejaka bu pun baptis Yohanes nong pun baptis trajisun abor dang yeng dang pun baptis wan kasur na beneng kejong kpa ke boong uni hulong khun jonga hau bangas ngubae de kerpang yi kisenran ban pen scam sisu yo Petrus Yohanes batu Jacob hau lum habala keladur trajisu hangtur ublay dagasur na sin beneng wan dan kejingka kilo hajrong Petrus bat kitu ki arngut ki osngo ya kasur ke bong uni ulong khun jonga to fin sngo yu ti kita ki dei ki kap lane ki por ka ba i bo blai upla da kasur hi ka ba da osngo na beneng bo try su de khun jong ka bo mot bo wan no blai ukhon jong ble umla ban long nong snong jaga perthai kemalong mangi ki we ndre lawan khnang na beneng wan her khnang na beneng ban wan sim me jing long bre ban song snong bat ni khnang ban yo ban penim mingi dan rei ka jaka ka jong u ka dei habneng undolak la penyap yu la sanar phna yu no la mi pat ula kiu pat sebeneng hangta habadan ukpa te ketu ka ngisam ka gospel Matthias lai khat new ketu ki kentien ka por pen baptis yu try Jesu bo kpa apply yu bo ni ulong khun jonga hau bang sung bhae nga try ni kan mau bhai ketu ka benta te tongan chupuli biang lai khat new hakmiru ka kentien na ki beneng kada ong uni ulong khun jonga uba i hau bangas ngobhae te sakat no pat ngin kwa ya gajing pensisa ubleu kpa na beneng hi ula phla sipang ukhun ujong ni Pedro haga lenong ka basan ka ni ta ka bo ong hi try Jesu sipang kpa bo kadkhot balai phnyo ya ga ju hi tang bang ni ka de ka jing ong jong try Jesu bo kpa upla sipang jong u san lai phnyo utau kpa hiru ubala pha yenga ula phla yenga nrei phi phim sim lai sngo ye ka ktien jong u menno ru lemni yo i ye ka dur jong tigi srim mai kini ki jing kran ki jong try Jesu ye ki Pharisi ban pen sung tho ye ki ba ke bang ki mudui persayu ki long ki bom dan nongrim to ten rei ka yarap yang ai phiruem bangin su tho nang ta ka dekhot ka bakhat phra ngalong obo phla sipang ila de hi ukpa obala pha yenga uru uphla sipang jonga tingi ibyang keju kabomot bo try Jesu mun ong dagani hakani ka dekhot bakhat phra umut ban ong ba da fidan kam arngut kisaki tedan nga de wave sakhi sipang ila de
badu kepa junga udah usaki. Te kata kalau pendiang ya ka an ka bangi puli menena Deuteronomy ka bolong hi ka an ka bau bleu penmi. Te na simnuk sai kata mar try su wong pim tip nang no ngawan bat senungan le. Dai. Tamudur menta lada kanu kari kepediang yau nong mi khmat na ka weipat kari. Sibu ambassador jong ke Japan udai banwan sekeri India ban long unong mi khmat jong ke Japan hari India. Tiki ambassadors ni kiwi kiri la ai ki ke Jakarta ka biang kala bendai Delhi lani hang no mo. Tisibu ambassador jong ke Japan wong ba nga tengawan na ke sarkar Japan ke sarkar Japan inga banwan dengan tip bahas fang ke Japan la shania inga bangan thu sifang ke sarkar sifang gibriu sifang jinglong jong ke Japan hatul da kini ki bana po India kim tre ban nge je kata tun snogum no hajing snoju na perkhat mentoi banwan hang ni kim nge mo to try to so one second ke slakhndo ban yetho ya gibriu bangangawan beneng te perkhat biang ke sarkar ni gibriu kinong sincar jong ke sarkar dia aba wan ban ong kumta kinget kipediang kim ong menu bersaki me ba me wan sani me keren klamdan nong saki ndre kinget kipediang ba keren ni ka basisya te nomor kim te be thanda sifang kalong gumnu stai khamtam ki por man shwa to man ta tumban na ka technology la khamit sibun ha ki por man shwa te lawan utau breu bawan nang tagari te lawan penithu denga ngade nong mi khmat jong ke Japan pha sarkar la news em Japan yanga banwan ka negeri jong phi banlong ambassador tikin pedang bet kim te balong gumno ke Japan kim pat poi la di kalong thekum jo mangi ne ngimpat poi sebeneng ngimtep ke balong gumno try su wan ban ong ngawan na beneng no kupa ngalai i ka beneng ngatip sfang ka beneng dah tu ingin shoot keren start menginong me keren ni ke balom ler haba yala dir ngimtip te ke balom no ke beneng te kata ke dai kanong rim ke bangi i bo try su upanan kam mo te tu khot ke bakhat khandai pan onukum ta kile u hangno utau kpa jumi ujisu le thu phim i thu lemni yanga lemni ukpa junga naba phi hei lada phila itho yenga phindala itho yuto pa jungaru hagni te gala long ka jingpanram ka bakhrau yaki haba utrai jisu ong phim itho yuk pa junga lani phim itho yenga namar baki kali chano to pa ujome trai jisu ong phi philong ki break bom tip nre ki basung stan phi bishar khlam ga jingtip kebatikna pikloi kaban bisyari ki te wong balada phila itho enga te phinjin dal itho ukpa junga te ngi siam ye kata hagi bon gi jaka pipet ye ka gospel unity kal nom khanyo khot barfsan habo try su kren sifang ki breu ki balanget hu wong bakila itho kalnong ka bakhat nyo ka khot barfsan ka de ka jing duai ka jung u shau kpa ba da ka ta ka jing duai jung u shau kpa ukran chphang ki to ki bala itho yu ki bala itho yu kpa kamot ki bala nge ho ka khot barfsan ko ong ko kpa bohong ka ta ka perthai kamsim la itho yemi ndreinga ngala itho yemi bat kini ke le tep bala pha mami yanga ban haki ngala pentip ya ka keteng jomi ban nganyai pentip bagata ka jing i da ka bame la i yanga kanyo long haki bat ngaru haki kata ka de ka jing sisa
Tu Apostle Paul ru haga sithi Syau Timothy ke baar nong baar dekat barsan ukran sifang bangi habangi langit yu tradisu ngiyo ya gejing itu yo blai ar Timothy lenong baar dekat arsan tungin pulin adu dekat ke bar sau. Tikam day kanyu syakri utrai banyania. Nri banlong uba jamnut iki beri baro. Ubanang hikai uba syak jam. Kini kedai kejing keran kejong Apostle Paul sepang ki kejing long jong syakri jong play. But kawai kedai kejing laban pensai kiwai. Bangim day ban siania ban si prat tu bangi keren sepang ke Bible sepang ki iki beri jong play ndai bangin nong ki bejai ki ba jamnut tuang hak ke jingjang nut ubas neng kita ki bele persya bala si ublai un ai haki ke jingkla ke bamut ia ke ban itu ia ke jing sisa tengi i hang ni bo Apostle Paul keren sepang ke nongrem jong keba itu yo blai lani ke jing sisa kanong rim kasdang nadu bau briu kela ka bamut kan bau briu empat kela ka bamut kan bau dang le ila ke jong kaman ka yu ban itu sisa yo blai tangkat tu kan ni ka batip kelum sifang blai ula ban tip bau dan blai badan ke jing bisar lawai ke pertai tenrei unum la ban nget ho jisu unum la ban yo ye ke jing dei ke basisa badu blai habu briu la kala ke bamut ula rai ban imno ke jing im ke bapen sngom bahai blai ban kentaj no ye ke jing im ke barim bat ban pediang ye utrai jisu nam ta ke jing map iki pop bat ke jing suspa kata kade ke jing sedang jong ke jing itu ye blai tetu blai kerku Jika jeng pulih ketin jeng hoi kidan kita dekat ke badang sa kasih tu ingi yakini ketin ujisu lakran hak jaga kan show habau dang hikai ke temple te omdan bala kami u na ke baga por jeng kampat laja ni kan mau yakini jeng sia bagi farisi kiyai thap kumno ban kami u ban mudui u ban rai u ban pendram u wat ban yo ban bisar ban penyap yo tenrei kim simlala ban area kata nomor bakam padai ke por boleh umpat sya bakin chuyo ban le ya kata nomor kampat dai ke por tetu boleh kerku ketin buku chu tunginya duai kukpa jengi ubah beneng ngengu eme ba bela ai hangi okun ujome Yesus Kristus. Ubalawan sekali kepercayaan banyetu sepang jongmi, banyetu sepang kebeneng, bat sepang ki bansawan. Bamangi ki bampat tip ki bampat itu ita ki baselendat. Ulawan kenang mau, bame malapa iu, banyetu ingi, kenang banginyo ban itu yemeu bleu ba im lengba jong u. Trai rap ingi banginyo ke donut ke basngurit. Ban perkat iki bau trai jisu ula pla ula kam men bau dang dan nakani kesla kendo kenang bangin mat iki jingkar khu jong ke jing pen im ke jing pen kesan ke bau lawan kenang ban ahengi bat ya ke jingim bom jikut anda baki iki baro kila waino hakani ke perthai ke ban sekut no hakawi kesni yarap ngiru trai ke bala itu yeme ke bala nget yeme bangin la ban ne hagani ke jingyat nanti bat me bangin empai sekadiang lani sekamon ndrengi nyai bat scam ye ke jingsian ya jungi hame wad pedeng ke jing ke jing tenjo ke ban sawan dre bangin la ban ne haduk ke bekut banyo diang ye ke jing kerku ke ban mana pen kre haka hima ke jong me naga benta kita ke bayene haduk ke bekut terus ngo ke pai ke ni ke jing kerpat ke jongi to dama try ki pop kirengkang ki bamesyamengi
kerkhuru ingi baro lang ji bala ngap ika ketien jo me gani ka por ni pan ha ka teng ka don bor tam ka bathiang tam ka jong Jesus Christ bo try amen tung ini yang lang nyo ban penuai no ni ka por dengan ketwa kan sai bin sahabat penuai pada pelang of day ching toy kum liu ko pa sun mi ang him khu kan tang chung ko pa ai try wi ni ki de ki asol ba teman pesan ko pa kinum kut shu tang hang ni ko pa han re ta ai try ki ni sa try jing jing na sin sha sin nang penon kam me ki try aba ki we try ki le try ram ta chung ni ko pa ngi long sa ki chung me ko pa bra ho dan kan try pa ma sa try ho shun mi ni ta ai chi pa chung play ki pa ka jing ai jing Jesus Christ sai bo mus mu ki ni lai san kan ni lam ki mani e bisa kri chung me hal kaling sa tak thain rum ta ko amen